ki khubor ka Batteri TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Kawai ke Dukan jong ka kong Helen Ksu ha ka sinong mukundur hadian baki thleding barhem kila bamdu ya ka Dukan borok kawai bat kawai ke Dukan ka badon markhap jong ka kong epor miksuru kalangat lang ha kani ka jingja basusi katkum ka khubor bala yolum layathu ba kani kalaja ha ka khatsaw tarik unai wing arajar arsaw ha ka por kumba khat arsteng mensi ki pulit jong katanat fire and emergency service tang shio jingtep kila let marmar ban pelep no ya kading ha ka jing toket ki pulit kila lam ba ka daw tun rai ka de na ka Jingkem ding jong ki Artylli ki Batteri balabu hapo ka Dukan na ka benta ban pendongkam ya ka solar energy namar ba ya wire la penias no na ka wei ka Dukan.